lada pilap pun kata ai si ingi dengan jingtho kedau si ingi kata karong kata kedor basnong kau dina ke balik ya kata Arong aspas pelmen kau kan ni jingkeli halor kan ya mengasngap ya ka reply jong ni siam yong baya katu ke parking lot kepada dan kiti mentah aliak partnership buat try muluk bolong kasih tengah kuat pun bu uga jingkeli habala aliak partnership kumta dong kam nam dong kam syuer trading license but whether kan kan set ke president ya kini gi beriu gi banabar ba ban laj gini ngin chulia partnership but ki try muluk Syukro Badan Burom, aku boleh member ibu itu jingkeli. Bagangai di elur ila touch ita hendiat. Bayo kaset presiden sang Malaysia Khman. Kumbung awang mennya. Kalat kelenti kesenjam ke beningkong ihak ban sedang. Namarba nakapor syakapor ngi smothu baki try meluk ki jongi. Kidon ki bapak don ya ke expertise nene ke jingnang ke jingtip kumnu ban penyat ya ke business. Ombro kani kamdai buat num syakti. Nga assure hi ba phimdei ban shep tieng bayo kani kan set ka president ya baru ngin ai ka partnership ngiru ngimdei ki ba ngin shu ai clear bit klem da examine klem da pay ki ai ki jat kam ki bangin ai ba kendei ki partnership lada utrai meluk ujongi ula ban le ya ka kam ai unya chakmat nakata ya kata ni nakapor syakapor ngila ikren andai ki don ki jat kam bade ki ba ni don kam ban hikai ya ki try meluk ujongi kumnu ban penyat ki kam syakmat balada kiwan bantrai kum ke partnership ke ai ke jing bakin nang bantrai ya kata kakap ini ban ai ke opportunity ki ke equal opportunity ki bakin nang namar ba kum ba fintip ke trade license kam dai ba bangi ai sansnam ne shiposnam ni ai shisnam subject to renewal balada utrai muluk ujungi ulan nang bantrai ka kam yin cancel no kai ya katukat ya ka trading license ka ba utrai muluk ujungi ulan nang bantrai ha ka jaka bangin ai ubriu bona bala ni unon tribal di kata kadai kaba nasnu thu ka jingkeli ka bubu member yo ka set ka president nang ni syakhamat ngaong ipi ba kani kadai ka trial method ki jongi ka ba ban pen kesan ya ki try meluk ki jongi khamtam ki khun samla ki jongi ban pen yang ki halong ki jat ki jongi nang ba kiru kin snu thu ban ya lani ban pen ya kum kini ki tam syakhamat bakin long independent ti sakawairu habai dai bat ka partnership ni don kam lada ukhasi para khasi uile partner ru idon kam ya ka trade license kata kadai ka bang kuat ban pentip syafi ka trading license kadai ka badon kam ha ka partnership ti lada udai ukhasi para khasi baile ya ka partnership ru udon kam ya ka trade license pat kat nu tam lala udai ban le lang bo briu bona bar le ti kata kadai ka jim jubab ka jongai member iblabu ikani ka jingkeli ko boleh sibon syokon syokon beran buram apa ban buru sebagai jingkeli meneng pengasngap iki reply jung siam yong ba ila pha ko wekan notification how snap baladap ho banai April bakla banai yoyong yong bila batha iki shnong gi thau bakin pet iki ni gi barjela ni non tribal ki bale kono business bagi dongkam ban yo ya NOC ban yo ya ka trading license na ka council shop in sedang no kam tenganget ngang bi siam boten borong ikan mau bang laju songkai teng bat i sisien ba ngajuong baki bun kini gi kisnong gi thau baki la yo ya kana ka direction naka yang ka council ro bagi di bancim khia ya kini gi chat kam ndrei ngijui na kapor pada pakata kasukut tang haka jingtho na haktir bun sin ngidang gi bun kisnong ba don gi barjela kidang tray kram kanika trading license tengah kuatip nak yang misi yang gay insim inle nen bethai kini gisnong gi thau win badel akam kumi kini gi jinglat la lara yolat ban puli ya katu notification ka point ka beningkong bangi mention ha katu notification ka dei ba ngi betha ya gisnong ba ki dei ban ai kabu shwa la dei ba ki dei ban ai lat shwa ya ki try meluk ban tray ya kanu ka kam ha ka snong ka jongki but kata kadai ba iplilat bilenti dan yang ai ya kalat ka kabu ya kita snong ban wan syakhamat menteri ya kakam kata kadai ka point ka beningkong kabar pade kalong ba ibetha kita snong balada umdan kita try meluk ki betray ka tu kakam ki kum ka dorbar ni kum ka snong hi bro ka wei kin yo ban ya shong ban ya kliu jumut ha ka bai dei ban issue ya ka NOC
But hakatu kaju notification du ngila pen syai. Ba ya ke NOC nang nadu katu tarik jong ka shifau tarik ubnai April arajar arsan ngimla syu ban pediang kumbang iju pediang ye ke NOC ki bala alai. Hakatu ke notification ngila ai ya ke instruction ka balong very clear. Bangi donkam ya sangut ki signatories. Na ka dorbar shnong ban ai ya ke NOC. Namar ba abang ipek ya ki kendram ki ba khamishwa don ki kep ba usain tang urang ba shnong marway. Ban ai ya kata ke NOC ban yo trading license. Par hadin bangi pai biang sa kasnong ka jongki ki AC jong kasnong ikong angim tip hi namar ile tag irong ba shnong marway. De halor kata kanong rim ka ba ngin sa stress halor katu ka notification bangi pendon kam laningi perlong mandatory bagi di banyo sanggut ki signatory ha ka badai ban ai ka NOC na kasnong. Ti kumdongin address kani ke issue kumba ila kali member nakaliang ka jongi kumbang laong nadu menne ngin ya trailang biang no bat kasnong let's say kelamar kala ajan sislam katu ka notification let's say ngidon kam ban remind yaki lani bangin pen tip yang syaki ba kini di senjam yo kiklet di kata ke dei kawai naki benta ki bangila bante lakam ndai nakapor syakapor ko mangala jubab nadu mene ke enforcement wing ke jongi ka don ban yo ban lej ban pej lani ban kenra lani ban le ya ke inquiry ban ai ki report lada don kino ki ba kum i member ila kado halor ke jingkeli ka ba ila kali boleh syukur Pasok program borom. Wa nya sutu ya ka jingong maka jingtho trong ta notification. Ka sulong ba kidang don katu kan ni gisnong ba kyal along no bekim buram ya ka jing betha trong isi. Ta de ke ba susi. To ka pakhadu ngas kwa ban keli kalong ba nakapor ngijui hila pathai kupor. Badaka nakaliang joka isi nakaliang joka enforcement nakaliang juga dor wasnong ba pher kili de inspection igini gidukan jogi bar jalan na igino ini kam kitrai hi non tribal iji na kapor ba kini non tribal hai kitu gisngi hi bonsin ki khangi gidukan lanne kintrai ki kam mut ki pap hisngi asngi khnang ban laj igini gijing sha le inspection kai kalat kalinti pekan isi kan chim nang ne smart mantel kam kumita ba syukur beron sa sisien ban biang ya ka ba i member ila bu ngarung ade ban kerpat ya i member beron burom hadin be ila kedau ba kidang don kat tu kat ni ki dor basnong ki bam sutnyo ya kata notification na syukwa pangan syukur pat da ka men sem ke jing smoret ya i para member jongi piru pidai we ne ki responsible nong mi khmat jongi ba poi budget i pai ba pandon hakni ke ye lada philap pung kata IC ingi de jing tho kedau si ingi kata karong kata ka dor basnong ka rina e ke bele ya kata kenang bangiru ngila ban shim ya ka swift action amar ba nakapor syakapor ko mafitip hi bangila juong nakapor syakapor pak enforcement wing ke jongi ni duna palat kinong tre ka string ke jongi ka duna palat lada pila ban benrap ko mangaong menne piru pidai uwe na ki responsible member dai lada pila pun kata sobha se wadum don kenu ko mensim ke jing artetin ban wan syangi ban ay ke jing tho kenang bangiru ngiyo ban ya tre lang kai bangin yo mantek lakam lada don kum kita ki don pasnong ki bam suitnyo ya ke district council ta ka dei ka submission ke jonga andrei ha ka bei dei bat kiwei ki benta ki ba pi ong komno ka ka senjam ka bangin le ngin ya persangkat bangila na kaliang jong ka department ke jongi bante lakam nang ni syahmat le sira dang don kam ban re-examine biang ru ya kani ka proses ke bangila sedang ha ubnai April mention snem nila ban re-examine biang ya ka lada don ginu ki jenggot ki ba kham ha shu bangin incorporate dan ya bangin pentrikam injin da kloy ban priang ya kum kita ki suggestion kulai shibun Mr. Syamkunar